kublai phi baro ki bay phai shine ka program jungi hane ka por nga kwa ban priang song bhai phi baro ki parlok ki parajor ki parabanget ki wei ki bay pet man la ka por ki program jungi hagani ka por ngin ya kren phang ka linong ka bakhat wei ka subject ka bang thrang e yo blai hasayon ni shwa bangin ya chkhmat ban ya pleo jung mut yakini ki jing puli but jing snu tho jungi nga kwa an kerpa di Ebenezer ban sedang de jing duai tongini duai Kepala jungi wah beneng kubla shibon sisen akan rat ikani galat keba me la ayangi kubla shibon ikani ga sabat school lesson keba me la ayangi haswa bangin pule ka akan rat to wai jing mu jing berkat jungi but ayangi ga jing sel tho the yo mesin ba khoi pot jungi khnang bangin la ban sel tho ke keba me e kwa ayangi ban sel tho keteng jung jisunga duai ikani baro amen amen ka kubla shibon Ebenezer kad khat spelling that jong kan ikal nong ni shemya ka kisam ka kitab ka ba prapusau ka lenong prapusau ka khat ka ba ar ka ba ong ka min sim jonga ka sngo ken mau hot ka thrang ya ki phlau jong utrai ka do no jonga but ka do jonga ki yak ang yo blai ubaim kan no jin stanat ikani ka khat ka min sim jonga ka sngo ken mau ka thrang ni ka phlau jong utrai ba ka do no jonga ba ka do jonga ka ang yo blai ba im hagini ki sam ka bangi ya puli ngi shamba ka jing kamat ne ka kintin ka baban ne man ka por ka dei ka kintin seyon ka ikani ka seyon ki ni ki nong tho sam ha ba ki tho ni ki nong rwai sam ha ba ki tho ikani ki sam ki tho bon ki jing rwai phang ka seyon but kini ki seyon kat ba kidang tho ki pen i ka jing kraw but ka jing itnat jong ka seyon but ya kan ni ka seyon ngila ban penya serjem ya ka kum kata ka jaka ka ba ki reunget ki thrang banlet but hangni ka lenong jingi ka tho hangni ke ei ka ba penlong ya ka seyon ka thmei jong ka jingkermen bar ka jingkmen hangni ka seyon ka yang parsi ya ka yeng sa lang jong ublei ka yeng sa lang jong blei ha preng ki breo jong u kumba ki khon Israel ki long ki bala jet jong ublei kum taru ka seyon ka long ulong bala jet ublei te ngi yang ni ladang i phai shi ki sam ka linong ka ba khandai khar wan kom ba ar ka ba ong ublei usenshar na seyon ting dang puli ter show ngi i sam prapnyo de khor ban kong ba ong bodula te ya ka temple jong u ha seyon ru ting la dang i phai kham sakhaman ngi ba kini ki sam ki nong tho sam ki thrang e ban dan hakata seyon ki thrang ban dan hajan ublei te kat bangin ya puli kat bangin dang ya puli kini ki sngi ki ban sabot ngin i bon ki jing hikai wat ki jing smu tho ki ba penshai de kini ki nong tho jang ni ka sabat school ka ban ai ngi ki jing smu tho shaphang kani ka kantin seyon ba ka jing mot jong ka jing em jong ni tingin ya menta ka sngi sha ka sngi ka baning kong ka sngi baning kong ka mat hangni ka dei ka shisngi hakmat jong me ka khambha banya ki hajar ngaso tanat e ni kantin ko tho hangni ka shisngi hakmat jong me ka khambha bani ki hajar ha ka tin phareng garan ko jing rai ba ong better is one day at your house than a thousands elsewhere rangi phash ki kitab sam ka lenong ka ba prapusau ba ka khat ka baning kong hado ka ba saw ka ong ni ngan chupli tang khindiat ni gini kintin kanno ka ba itnat kitabernakal jong me atrai ki pat ka men sim jonga ka sngoken mau hoot ka thrange ki phlau jong utrai ka do no jonga ka do jonga ki ang yo blai ba im what usim yeng ru usem yeng halade bat ka lingtat ya ka skum halade haka ba kan bo ya laki khon wat ya ki duwan jong me atrai upai dus im jonga bar ublai jonga hangni ka jingkli ka wan na ka lendong jongi ladang ya puli ka tho hangni balai ba unong rwai sam ukwa ban shong ka jaka kentang la ne kata ka seyon hangni uniu nong rwai sam ukwa ban uthrang e ukwa ban shong ha kata ka jaka kentang la ne kata ka seyon namar ba hakani ka seyon kalong ka jaka ka ba kerpang balik kalong ka jaka kerpang namar hangni kadon ka jing sngo suk men sim kadon ka jing sngo suk ka do not
Bat kadang kata ka jing sngau hun ha ka min sim ladang ia phai ban ngi pet chi sam ka lenong ka ba phrapusa hong ni kani ka jaka ka long kum ka jaka ka ba wan ki breu ban mani ban wan wa de kata ka jing suk ha ki min sim but kum ju ru ladang ia pulia tertari ki sam ka ba ka lenong ka ba phrapusa ngi iru ba kitu ki bri ki ba shemi ki jing janjar ki ba sngau lanat ni ki ba ma ki jing jing janjar ki awan chaka sayon ban mat ru ya ka jing im bom jukut kadi ka jaka bas ngau tenat ka bawan pensuk ika min sem berkum jo ru ki ban wan mat ya ka jing im ka bam jukut namar u blai udan ka temple ha sayon wan shong ha sayon namar kata kani ka sayon ka long sha ka jaka ka ba pen long ki bre ban thrang berkum jo ru yu niu nong tho sam tis ko ka jing kali ka wan hang ni la rangi puli ka dekat ka basan dok khatar ka jing kali ka bawan ni ka ong saya nuru la ban kerku ha ka jaka kentang kidan laingut ki kin hon ki ba ki yo jengker khu lada ngi phai sha sayan ningkong ki ba shakri haka ni ka temple kita ningkong ki de ki ba yo ek jengker khu te ka ba ar ki de ki pilgrim ki ba ya lenti kita ki yo jengker khu ka ba ki ya lenti ki yo ek jengker khu ya lenti shapo sayan ki yo ek jengker khu na ublai wat kum ju ru ya baro naka wei ka kendong ka jong ka prathai sha ka wei pat ki yo ek jengker khu kamut ki brio ki ba thrang hi ban poi sha sayon ban poi sha temple ban poi shu blai ki yo ek jengker khu nau blai tikini ka de ka jing hi kai hang ni la ka dau ni u nong tho sam ong a thrang e bandan ha khamat jong me ha ka temple jong me namar bi ki jengker khu ki dan ki abon ki wan ker hai tingini nya shu kham sha khamat ki bon ki ek ki ba dang la ban yo jing hi kai tingala am kli nga ko am kli ye filiada ki jing hi kai ba phi yo na ki jing pule jong phi ni ki sngi ngo bhai rap pen sngo tho la mengi ya kan habang ya katu ka jing mo jong ka seyon bang yi ba kadai ka jaka ka ba ki breu ki kwa ban let pat ki wat ya kata ka bakila ban shoulder ya bakila ban pai bakila ban ailut ya kata ka jing lanat ba kata ka jing smusi ya jing em jongki ha ublei ha baki rung sha sayan tang ka buram jong karu kala pensngeu ya ka jing don jong ublei ka te shwaba pin ya cho kham shakmat na kwa ban kli ai beneza ya ka sngi ka ba ar ki jing hi kai ka ba phi yo na ka sngi ka ba ar kuble shibon hagasni ga baar niyo i ga ne ga mat padang kadai duwai na bata ga jingsuk ha Jerusalem duwai na bata ga jingsuk ha Jerusalem balai ngi dei ban duwai balai uni no thau ong duwai na bata ga jingsuk ha Jerusalem la dangi pule igi bible jangi cha usam ga nong ga khat ga nong ga ba chisba ar ga khat ga ba nong hado basan kadang ga jingli hang to ga ba kali gane gal nong sabas skul ka ong ki ai ki jing sneu jong ki nong mane habaki la poi ha Jerusalem kumno ki nong leit ha Jerusalem ki sneu habaki poi ha Jerusalem bat ke ai ga baki kwa ban shem na Jerusalem habangi pait ya ki sam chispa apa ar ga khat ga ba nong hado ga basan hang to ga pen pau ya ka jing kemen jong ki pilgrim ki ba leit ha Jerusalem ki dai ki nong ya pilgrim ki dai ki pilgrimage bat ka jing sneu Shithem jong ki habaki poi ha Jerusalem anda ki pa Jerusalem kemensim jong ki ka Shithem haba ki pa Jerusalem balai ka Shithem ka jinglet sha Jerusalem ka long ka jing Shem ka bakamen ya ki babon namar Jerusalem ki yo ban ye kendo ya ki bru ki yo ban ye kendo ya ki bru ki ba shakriya uwei ublai ya ka wei ka jingai but yo i ba ki dap de mesin ka ba sio kemen segawero namar Jerusalem ki julet sha Jerusalem tang lai sin hak sisnem te ka pendap igamen sem joki de gajing kemen but ka long ru ki kan maru haba ki po Jerusalem anda ki lai Jerusalem ki kan maru ya gajing le bha jong ublai ya ki bru sha menor ublai uju le bhaya ki kumno ba ublai uju le bhaya ki munchwa te ki leit Jerusalem ban ai ngo ya ublai kane kadai ka daw ba kine ki bru ki leit sha Jerusalem but ngiti ba anda kine ki bru ki kendo ha Jerusalem ka ek baja ki duwai mata iwei ki ai ngo ya ublai kumno ba ublai ula lam lenti ya ki naga basnyu naga basi barok lantar ka jing jongki kisnya ngot mata zublai na kata ka daw ki leit sha Jerusalem but
ke Jerusalem ke long ke pedang jong ke jing im ke jat benriu au namar ba ke don ha ke jing pla jong ki Israel ngila banyo I ia kata ha usam sispa ar ke long ke basau kalong ke pedang jong ke jing im ke jat benriu namar ke don ke jing pla jong ki Israel kini ki Israel kumba ngat dewang kumba ke Bible ke record ba ki julai Jerusalem banyak tho kumno ba ublay ulang ubabha gajing im jongki kumno ba ublay ula yalam lenti yakina do ke basdang hadok ke ba hadok kata ke klimat te ke long sisa kata ke jing yasham ke ba version sik na kata daw kim kwa ra ban pep ban lech Jerusalem but ke daw ba ke long ba kiyok ban selok bat kiyok ban yaduai yewei kenang ba kin long kita ki bru ki ba nang shushu ublay ki badang la ki bandang shu shania shushu ublay but segawai ke jingkli ke ba don hang ni ka ong ke ke jing duai ba kong san jong ki bru jong ublay la dangi pe ha usam tis pa po ar ke nong kan ban riu hodok ba kendai khang to ka ong ban duai na banta ke jing suk ha Jerusalem ka penki ya ki jing ku ublay ban the halol ka nong ba pia I klem ke jing duai ublay the ke jing ku ublay the ke jing ku hendrai u abru iki bru jong lano kin wan che lano kin wan che u kwa aya pi dai lada pim pani ke jing kwa jong pi tip ban ai tang lada pi pan dai ublay utip lut hendai ukwa ya pi bat enga ukwa iki briu jong bakin pan kenapa the ya ke jing ku ha ki briu ki jong kani kadai ka daw ba balai ki duai ki duai na mata ke jing suk ha Jerusalem kadai namar ba kani ka thau kadai ki briu ki jong blai ki wan shagane ka jaka kublai shibon benazai ka jing batai jong pi timentang ini ya chu khamsa khamat cha kasni ka balai tinga kwa mkerpat ye filiada bansko ha bansko tho engi ka jing hikai ka bangi yo na kani kasni ka balai hakasngi ka balai ka ong ka seyon ka yeng jong ki jat ben riu baro kom nang ite ba kani ka seyon ka long ka yeng jong ki jat ben riu baro hang ni ngila ban pulina kisam prapu nyau bat ka pen iyengi ba kani ka jing rai jong ki briu ki balek kemen halor ka seyon kum kanong ba ka bajet jong ublay kani ka seyon kani ka jaka ka ba ublay u it bat ujet ye ki briu ba undan hang tabat ki briu kin wan cha bat kin yasen lok lang bat bat ya kani ka seyon ru la ka deu ya ka kum ulum ba ban pen pa ya ka jing kraw bor bat ya ka jing kraw buram jong ka bat jong ublay bat ya kani ka seyon lajit ru ya ka ong hang ni dari puli ha ka kot jong pi kot sabat school ko ong ba kumta kisam ki pen scam ba ka jing mani ka basisha jong ublay ka dei ha ka jaka ka ba ulajit bat ha ka rukom ka ba ula batai shai hi mau te hang ni ublay hi ukwa ikibriu bakin wan shaka seyon ban long ka jaka ban mani bat ban buram man ai ka buram baro shau te dahi pulita teru shu pin lap ba ko ong ba kisam prapunyo ka pen iya ka jing pen em na ka benta ki jiu bat ru ya ki gentle bat ya ka jing long shitali ka wei jong ki ha ka wei ka balang lung ba ka jing sakri basius ba jong ukris te hang ne ngila ban yu iba ka jing pen em ka jong ublay kamde tang ya ki nong Israel hendrei ya baro khot ki briu bat kata kadai kata kalong ka jaka ka ba kadai ka yeng nang la ka benta jong ki jat ben riu baro khot bat kadon ru ka jing tho ang ne ba ong ba ka jing mo jong ka jing pen yo ipau jong u Daniel sapang ka hima jong ublay ka bala nang kraw kum ulum ba bat bala pendap ya ka pertheba bala pendap ya ka pertheba ro ka wei bat ru ka parsi jong u sapang ka hima ublay baka nang san kum udeng bat ubalong ka jakari tingen ya kisim ka bneng baro tamut ba hakani ka sayon ka dei ka jaka ka ba ublay ukner ki ti jong u bakibreu baro om tang ki Jerusalem dei baro kibreu kinwan sha u ba unlong uta udeng ba ya kita kisim baro khon ublay shibon hot kamdei tangi ki jiu ki nong Israel ya baro te tongin ya shemia ka ni ka
ka jing ai a jong ublei bangin ya khmi shasayon khna mangi la ban yoi kata ka jing im ka bom jukut ti yang in ya shu kham shakmat man ta ngin le chaka sngi ka basao ti ki jing hikai ki bangi yo na sngi ka basao benaza Ski basau aga crunch phang ka jing shong shingain bat ka jing suk jong ka sayon the hausam ka khat ka basap hon reu kalnang ka ba sap hon reu ka khat nangkong hado niau hang ni ka don ka jing kali kumno ya ka prathai la batai hang ni bat sikabai pat ka jing kali ka jing shong shingain bat ka jing suk jong ka sayon ka ni ka sam ka ai khandiat ka jing batai siphang ka prathai ka badon ha ka jing kulmar bat la batai ha ka dur jong ka jing panjat bashir khai e da kamariang ngiau I yakine hausam saphondriu kalnong ka khat ka ba ar hado ka balai ngiau I ba hangne ka prathai ka dap da ka jing kulmar bat usam ula batai ha ka dur jong ka jing panjat bashir khai e da kamariang bat la dengi dai shushu shikmat ka ong ba ka jing batai da ki ki bashir khai bon sen ki kidau ya ka jat bandriu ka ba ya le persha but ya shibon ki jing ki baman ki wanra ha ka prathai ngia I ba hangne kata ka jing ye kan at kala don ka thma kala don ka ja nagadau ayu nagadau kito ki bru ki ba sedang ki baman ki basdang ye gane ka thma but kumtaru ha ki sam sa phondriu ka batai na ka jing panjot ka mariang ka kedau ya ka prathai ka kantup ya ki jat bandriu ki badap tang daga jing le thma oi chisha ladangi ya pej ya ka prathai mata ki por ngi I ka thma sudah kat sebagi pai ngi I ya ka thma sudah but ki briu ki dap daga jing teng ki briu ki dap daga jing teng ka jing shong shngan bat ka saya bat ka jing suk jong ka sayan ka egini ka sayan hapadang ka jing hapadang ka ne ka thma hapadang ki ne ka jing bon ki briu ki bateng bon ki briu kim tip kumno ka jing im kan jia hapadang ka ne ka thma henry don pat ki briu jong ka sayon don pat ki briu ki basanya ha ublai don pat ki briu ki batip ya ublai wat la da ki im hapadang ka ne ka thma wala ki im hapadang ka ne ka jing le ka ba kim la mudur kim perwa kim kidon kata ka jing suk ha kamasen namar ba kitip ya ublai uba im ngia I hang ne ba ublai umju it no ki briu jong ublai u ai ka jing suk ya kita ki basanya ha ubat ha ka sayon ngia I ba kito ki briu ki bom tip ya ublai ki do jing kermen handai ki ne ki briu ki batip pat ya ublai ki yo ya ka jing kermen wala ki yap wala ki don ha ki jing ki ba bon rukom kim juk jing kermen namar ki tip ba ublai jong ki unam no ki wat hapadang ka jing yap kani kadai kata ka jing suk jong ka sayon but ladangi pula shushu ha usam sa phondriu ndriu hado khatway ublai umju no ki bru kumba kani ka sabat school ka ong dai kumno ublai umju no ki bru haba usya ki ban yap usya ki tu ki basanya ha u bakin yap kumno ka ohang ne ka ek ba ublai unle halo kini ki kam le jubor ki jing le thma bat ki jing panjat ha kani ka prathai sam sa phondriu ndriu hado khatway ka batai sha hang tu ba ublai unsa pendok pendam ya kitne ki thma barok ki jing barok ublai unsa pendok pendam kani ka penpau ka pen I ba ublai badap de jing unsa pendok pendam yakine ki jing ja barok khoi ban pen im gitu ki ba shanya hau te kani ka jing sneng ka ba kongsan tam yangi ki bru ki em ha gini ki singi ki ba khado ai ba ka jing suk mesim jongi hapadang ki jing ai ba ka jing shanya jongi ha ki kiti ki jong ublai ha ga dok not ka jong ublai wat la teng ngim yo I ki kiti ki jong ublai ai ba kani kan penyok mesim gitu ki bom ithok yo ublai ken keli nangi balai pim perwa balai pim kyo kat kani ka jing jia ngin sayo ban phla shaki ba ublai jongi udai ublai ba im ngitip ka ai ka ban sakut ngitip ya ka lawai namar ublai jongi udai ublai jong ka lawai ta kiru kinyok mesin ban shania hauta ublai ubanga bat mapi ublai jong ka seyon ublai ubamju feelingi ubamju pep yangi ku ublai shibone benazai ka jing batai shai jong pi ka tu ka jing ya ka sngi ka ba sao ting ini ya chukam chakamat ni la poi mta singi ka basan hak singi ka basan ga de bomla pen ki kumu lom seyon ngi la yo bon ki jing kai ba blai jongi de blai ba krau bam pen do bam no yangi dai te hangni ka
subject hang ni ka mat ka dei bamla pen ki ku museyon ladangi phaish ki sam shi spa arpusan ka khot ka ban kong bot ba ar ni ka jingkali ka bawan na ka ni ka lenong jingi ka ong kumno la pen pa hang ni tu ki bashani au trai kumno la pen pa hang ni ladangi phaish ka kitab ki sam shi spa arpusan hang ni kita ki ka khot ban kong kita ki bashani au trai ki long kumu lom sayan mentayu lom sayan gari ulom ba shong ublai dei ngila ya puli ka tangi i te ka ni ka lom sayan ka pen i ka long ka dak yang ka jing yai ne scam bat ka bor te ki tu ki brio ka bible ni ka tu chai ngi ka ong kita ki bashania ho trai ki long kum ki badan hasayan kamur ki ba scam ki jumot jam perkhat ki ba scam ka bor kimde ki brio ki bala ban shu pen kawang shani shatai bakin ngop hakini kita kilong kiba scam kiba shani ka jinget jongki te kata ka deka jing batai hang ni tingi iru watla kum ka jing long breu ngidan bon ki jing duna ndai lada dan ka jing yap ka jing sitom ngi ma de bon ki jing hendai lada ngi long kum ulom sayan ngi dan ya kata ka bor ba ublei un pet lot kita ki jing jing denjar jongi te hang ni ka sam shispa arpusan la hadu san ka jingkli ka bawan hang ni na ka nikalin nong jingi ka ong kumno la pen shoi ki ba hok hot ni la pen ya seryem ya ki brio ki ba hok hang ni ka sam shispa arpusan ka khot ben kong ba ar kumulom sayan wat la ngi long ki don ki brio ki ba hok kinai ki dang sha pen shoi mo te ka jingi kai ka bangi ngi yo ning kong ngi di ban sngu tho ba wala ki dan ki break ki ba hok ki khon jong ublai handai bon ki jing pen shoi ki wan ngila ka wei ka jing batai ni ka ong ladang ngi pet moi ki break ki ba bam hok ki ba em ha ka prathai ki i kumba ki download kat ba ki kwa ka spa ka pho ka ki kali ki yeng ki sem handai phina pet ba ik tu ki break ki ba mani hok ki ublai kali ru kim dan mo ka yeng ka sem ka ba he ru kim dan te kumno kalong ka jing pen shoi yangi ban em kumba em gitu ki reo prathai handai lada ngi nget yo blai jong ka bible blai ka sayon kini ki jing pen shoi ki ba wan kinum kata yangi namar balai kumba yongi benazar ngi nget yo blai uba jong ka ba men shwa jong ka ba men ta ka jong ka lawai namar bu blai usen shar upet ki jing don kam jongi te hoi wala ki bon ki jing pen shoi handai ka jing hikai kaban sawan kadai bangi de ban dan long ki bre ki bashania hau blai nomor bo blai udai uban sa yarap ingi ki jing jinjar ingi bon sa pet ingi ha kaban sawan bon ki ba ngimla ban sung tho teng ngila ban kli mo ki jing kli balai bangi hap ya leng ba kini ki jing kini ki jing jinjar bon ki ha ka bible ki ba ngimla ban sung tho ha ka jing mo jing perkhat bre jungi henry anda lawan u try jisu kini baro ke ingin sa tip haktim paring ki ong buy ingin sa tip ikini baro ki jing hikai but kadon kam yangi ban pen scam ya ka jinget jungi how blai jong ka sayon bangi de ban ya kata ka jinget ka ba clan komuni ulom sayon watlang imat bon ki jing jinjar ki jing hendrai ngi de ban long ki ba kloi ban shania how blai khnang bon la pen scam yangi timenta shwabang ini pen kod kwa ban kli filiada ki jing ki kentien penkut pikwa ban ong shwa bangin ya penkut no ya kini ka program jongi klem daklet ba ka seyon ru ka dei ka yang pli ka hima ka jong ublei te kumta ngi dei ban chania ngi dei ban bat scam how ta ublei jongi bat ngi dei ban ya ro ya ublei bangin kan ma ya ka seyon ya ka jing mo jong ka ba kata ka hima jong ublei ka sawan kan sawan shong ha kan ka perthei bat kan long ka perthei ka bathamai ha kata ka por bat hang ta ken ba ro kita ki jing jinjar ki jing lanat jongi ki breu ba ro kin sadu no te kata ka de ban don ha ka do no jongi wei pai wei bangin don kata ka jing kermen ba kata ka seyon ba kata ka hima ka jong ublei kan wan bat ngin yo ban shim ban talang ha kata ka hima jong ublei to kublai shibon beneza filiada yaki jing jing mot jong phi kini ka lenong jongi kini ka por te ban penkut no ngin ya penkut ka jing duai kwa kerpat ipi baro penya pendam kle ka jing duai to ngin ya duai akpa jongi bahabneng try ka nongi dap ka jing sngungu ya ka jing don kat lang jongi try ka jing im jongi baman kasngi
Wat khamtam atrai kat bangi ya puli ya ka Bible ya kani ka lenong khamtam e phang ki sam ki jing tho jong ki ha ki jing im jong i ki ba dan kam man gasngi kumno bangi de ban long ki bre ki ba ya sha ki ba shania ha me atrai khnang ba ki jing e ki jing jinjar ka bangi ya mat ki jing pen shoi ki ba wan ki no ki kam ki ba ngi ya mat man gasngi atrai ba ngi de ban dan kata ka jing ya sha ka jing ya ne ha me khnang ba kanalawan kata ka hima ka ba thamai ba min sawan yalam atrai ka jing wan arsen babaro nangi ngila ban nyeng da ka jing nget jungi ba ngila ya im kata ka jing kwa jong me atrai ba ngila longi ba kloi ba min wan shimingi to ai ngi atrai kata ka bor lingba min sim ba khot na ngila ban im ka jing im kristan ka ba me atrai me kwa ngi ban im ngimla ba dalade nei da bor jong min sim ba khot ngi dwai ba min the hangi atrai dan kat lam ngi menta yakini barok ngi panak teng Jesus Christ nong pen em jungi amen Amen.